ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Seng Henyo Trap Youth Council Soyong Circle ha ka Sautrik Urempang Arajar Arpuway kalahir jurip ya ka kenro jong kesurok ba Shillong Nongston Tura kabalatua ha ka Shnong Soyong nadu ka ayam liur jong usnem Arajar Arpo bat kabalatap Marshiteng ya kesurok ba nalor bakadon ha ka jaka kabalong Kongwan bat kalongru ka jaka kaba imen saub ha hadu kata-kata ha kababaro arliang nagani ka jaka kabala kelem jong kani ka kenro kadai ka jaka kabalong bait ha kabaki nongnya kali ki jupen hairstad bha ya ki kali hanrei na kalyang jong ka seng kadap da ka jinglengo ka bakraw halor ka jingshong klik ti jong ka tanat PWD ha kaba hadu menta bala jan mi sa ka ayom per em jong snam arajar arpuweru kampat la le AA hanrei kadang yai pet kaisa ya kani ka kenro kabala tua la slam bha Naliang ka sorkar kam sim lale ye halor ne gajing kenam kenro gajing kelam yo ning kenro kalong ka bu ka jing ma ka bakrau ya ki pai ba nok chong chong ki ba lej ba wan na ka ne klenti kumbang yi pelen hang ne ba kadon ki dak ba ki bat break san ki kali lada ki break san ki kali te hang ne kadong ka bataning do ta ka kali ka wan nang tanak po west hang ne ya ka kali ka wan nang po east kan lang kama ba ni Sangway ru kalong wan po east ya kali wan po west kami na takadaw hang ne ba kadon ka jing kadak ka ba kam imensau namar ba kadon ka longton haka ni ka jaka pilabun ki kali ki ba jan ni accident kondo ki bala ya tor sini sakap tang nakadaw kaya wan kali ko tan kali de kane ka jing le ka jing isra jong ne ka sarkar lang ba ka trap PWD kalong ka ba bu ka jing ma ka ba hadu ka ta ya ki balik balik bawan haka ni yang ma ka ni hadu mentangi iba nakaliang ka PWD ki supet kaya kane ka jing kelam jong kane ka kenro bat lada jahi lada ja aksidan yang ne mano ban ba klik ngatrai ka PWD kan sim jing klik habai dei bat ka jing sni wile se ka bami nak ne ka jing ya terdak kali ka aksidan klik ne caka nakaliang ka New Trap Youth Council ya circle ngi singo bendawa ya ka sorka ya ka Public Work Department bahkan pendhan nomor dor bahkan senab han nomor dor ya kan ka kenro nang bahkan membu ka jing ma ya ki beri balik kawan dan bahkan ne kenti dan bahkan tenat PWD bahkan wat kilat kenti ban penthano yang ne sulok lese gidan ki ba ngliang sarkar lese ngliang company lese ke kendu kicine dikentu ngliang jeni kentu ba kamar kilat dan le penthano yang ne sulok nang ba kanembu ka jingma la da sira kunne don ke pat ka ba sliu ka ba accident hang ne kanura ke jing susi yang imlak salang de balak kita ke baro ngi kentu yang sarkar banwar kilat kenti ban penthano mardor ya kaneka kendo